Kanegare ka Akashwani Shillong ka khubor ban pule dai Alvarin Karon lang. Ki mat ki bakong san jong ka khubor menta ka step. Kentu Menteri Rang Bak Dut Narendra Modi ki pat bak kari ban thiet bat pendan kam ki mar ki balashna hap ri India. Ka jingwat ban pelaj emau ofisar katnat ki kamrep ka South Garo Hills hadien ba ula syarong haka umsaw kadang ya syahmat menta. Bat usembut Menteri Rang Bak ka Nagaland u yan thunggo paten ula penpau ya ka jingkmen hadien bala pelaj jamin ya Sister Preeti Mary, Sister Vandana Francis bat ka Sukaman Mandavi ki khubor ki babnya. Menteri Rang Bak Dut Narendra Modi ula kentu jori ki pat bak kari ban thiet bat pendan kam ki mar ki balashna hakari India. Ha ka jingyalang ka balalong ha Varanasi Uttar Pradesh henen kasngi hadien ba ula penlait pat bak ya ki projek penroy ki basyong dor palat ar hajar ar spa klur tengka. Modi ula kentu ya baro ban shim ya ka jingkular na ka benta ka Swadeshi. Ula pensyai ba ka Swadeshi ka thau ya ki nuki mar ki balashna da ka ep bat ka jing treshi tom ki nong India. Ula khot ya kari baru kawai ban penslur ya ka vocal for local bat ban thiet ikimar badon ya ka syap make in India. Mudi ula kenturu ya kinong khayi ba kinong dia dukan ban syem ya ka jingkular ban dia tang ya kimar Swadeshi da ka baong kani kalong ka jing chakri ka bahok tam ya kari. Hatura uwei ofisar jong katnat ka kamrep kamriang jong ka district South Garo Hills bala ithu komu teseng sangma ula sya arong ha ka umsaw ka baklan kat ba udang persang banjam syasilyang jong ka wak ganol ha selawari Edenbari. Kani ka jingja karaja ha ka no phai sngi jong ka sngi ublai bat haduk menta ka jingwat ban yo pelaj im ya uni ofisar kadang ya syahmat kat hadu kapor bangilayo ekani ka khubor. Layathu ba kani ka jing syarong umsaw jong uni ofisar kalaja kat ba udang lait bam khana hakawai ka jaka ka ba pau hapdeng ki pat ba rengkat balaki bahayeng hasem. Ki kunhun yarap lanot naka State Disaster Response Force katnat pendipding bat ki pulit katura kila poi syakatai ka jaka ban wat ya uni ofisar. Kabul Senshar District kala mahami ki pat ba ban ompen sapriang ki kinu ki khubor ba klempat pentikna bat kala kentu yaki bakin up iki jing pribna ki babiang naka nakipor ki badai pen. Ha kawai na ki jingkem drugs bahe tam ha Mizoram ki pulit kani ka jala ke layo ban kurup ya u drugs crystal methamphetamine bat heroin ubala pensyong dor kumba laispa san pau klur tengka ha ka layo kemru ya uwe ubriu ha ka bedai bakani ka kam letho uwe uhe ofisar hanen kasi ublai. Hadin balayo ya ka khubor ka babiang na kinong sentiat ka kanhon ki pulit katnat kerpang jongka Criminal Investigation Department lani CID rengkat bat ki pulit ka thanat bakhmi ikikam drugs hanong ba aizol kila penlong ya ka jinglai talasi hajan ki jaka ke ba markhap jongka ni ka nong ba ha ka shitarik menta unailar. Ofisar ki pulit ulayat hu ba kitai ki kanhon pulit baro ar kilayo bat ya kawe ka truck pick up kat ba kadang mut rung sha aizol ha ki than ha pedeng zema bok bat selling. Layat hu ba kani ka pick up ba kit drugs kala kit ru ya ki jaj muoj bala tip kum umithun. Ha kawe pat ki khubor ki pulit ka Meghalaya kilayo kem ya armut ki nong khai drugs na ka bus MTC ka badang wan na Silchar sha Shillong. Ki pulit kilay okyam ni kini arngot ki brio ki bana district East Khasi Hills hadin ba kilalait pensangi ya katay ka bus haba kilayo iki khubor na kinong sentiat. Lethu ba hadin kajing talasi yaki layo kurup kumba arpulai point ar saw gram u heroin. Lara ikini ki arngot syathanat bat labu jing ujor persya hapo ki kendon jongka Narcotics, Drugs and Psychotropic Substances NDPS Act. Ki ofisar pulit kila pentikna bakidang treshitom banwat ya katelong jong kinong khai drugs ka ba ki suba kadai na Assam. Kani kadai ka Akashwani Shillong ka bawalam syaphi ya ka khubor. Naga station jong ka Akashwani Shillong nginepteng biang bat ki khubor. Usembut Menteri Rang Bak ka Nagaland ubakmi ru ikikam po iyang kajala uyan thunggo paten ulapan pau ya kajingkmen hadian bala pelait jamin ya Sister Preeti Mary, Sister Vandana Francis bat ka Sukaman Mandavi ki bala syakam ha ka arpusan tarik ubnai naitung balala ha Chhattisgarh halor kajingkno bakilapan kalaniam jubor bat le ya ka kam khai brio.
Da ka bapen payo ka jing sngokya halor ka jing syakem. U pattern ula kentu ki bor badai pej ban pentik na ba ka jing toket halor ka ni ka jing ja kadai ban long ka basai bat ka ba klem le siliang da ka ba buram ya ka hak bat ka buram jong baro ke bedon benta. Da ka bapen scam bakari India ka bat ya ka tenrai jong ka sensar pat ba bat kam peno ya ka tarajor syakanu kanu kaniam u sembut menteri rang ba ka Nagaland ula ong ba ki jing keno ke bakum kini dai ban pikir ba thek pathek ba yo ki pen mong ya ka jing sngo jong kanu kanu ka kan hon niam ne jong ki brio la ne pen sngo ya ki ba ki la sha nyon ben ula benrap ba usngau scam ba ka sarkar Chhattisgarh kan bat ya ki nongrem jong ka riti sensar kari India bat kan a ya ka jing bishar ka bahok का कृषि विज्ञान केंद्र KVK रिंगkat ka jing trei bat katnat karep karyang bat ka jing bha ki nongrap jong ka sarkar Meghalaya kala penlong ya ka program ha Meghalaya Agricultural Management and Extension Training Institute lani ka mamiti ha Upper Shillong ban pen ipai ba ya ka jing penlai ya ka song pisah ka sien ka ba arphau jong ka scheme Pradhan Mantri Kisan Samman Nidhi lani PM Kisan ikong B William Umlong director katnat ki kamrap ila long ka kongsan hakani ka sngi hakani ka jingelang la sakhiru ya ka jinge shembenta ba shirham na ki nongrap ki balawan na keleng ka district East Khasi Hills habakran hakani ka jingelang ikong Umlong ila penken mau biang ya ka jinglong bala kloi ka sarkar ban khmi ya ka jing bha jing miat ki nongrap ila batai ki jing mentoi jong ka scheme da ka penshai ba ka scheme PM Kisan ka thmu ban ai jing kersan pisa ha ka por ka babiang ya ki nongrap ki ba ka jakarap ka long ka barin kumba ka long menta don hadu shilak sanpau hajar saus pak khatwingut ki nongrap na Meghalaya ki ba la yo jing mentoi na ka te ka scheme bat ka pisa ka bala ai she ki nongrap ka long baro lai pulai klur tengka lethu ru ba na ka song pisa ka badang supelai on sa penlut hadu kumba saupun riu point riu sau klur tingka naka benta kumba shi iwei point khandai lakngut kinongrap naka jala ka Bosco Penar Multipurpose Vocational Training Center mi mentadu kala penlong ya ka jingelang ban sam ya ki sernot sheki samla naka batch ka basan ki bala pendap ya ka jinghikai pentebet ha ka jing maramot ya ki tiar electric hakani ka jingelang u joint director ka Commerce and Industries uba ML Wanchnong but u General Manager ka District Commerce and Industry Center DCIC uba B Warjri kilaya sam langi ki sernot chabaro ki bala pendep ya ka jinghikai pentebet uba Wanchnong ula ong ba usngos kem ba kani ka jinghikai pentebet bala pendep haki arta yau kan nang kam penjanai shu ya ka rukam trei kam jong ki samla ki bala wani shibenta bat kan penkrea ya ki ban yo kam yo jam ne ban seng la ka jong ka kamru kumju ula pen kan mauru baka jingdawa yaki beriau badon ya kasap ka batbet ban maramat yaki tiar elektrik kala nangkiu stet bat kumta kalat yo kam yo jam hakani kaliang kala kham kiu u manager jongka Bosco Penar u father Abiel Star Khar Sotun ula ai khublai kerpang yaki trainees bat ula kentu yaki bakin pendon kam hok ya kasap ka bakila yo haki kam baki trei da ka jinge trailang jong kitnat bapher jong ka sarkar Assam lala ban penduna ya ka jing shong kha khna ha ka jala ka sarkar Assam kala la ru ban penduna ki kamrunar ka ba layalam shaka jing kiu ha ki jing sha rai penrem ha usnam arhajar arpulai ladan hadu san hajar saus pa shiphautli ki jing shong kha khna ha ka ni ka jala hnrei kani kala hiar shaka shispa arpu artli ha ubnai jliu menta usnam arhajar arpusan kabalapan i ka jing hiar kabajur hadu khandai ponyo percent ka jing sha rai penrem haki kamrunar hakajala kala long sun point sun iwei percent haus nam arjar arpuwei but kala kiu shaka arpun rio point percent hadu upnai jeliu menta usnam arjar arpusan habakran halor kane menteri rang ba ka Assam o Himanta Biswa Sarma ula ong ba kane baro kalawan urlong namar ka jing trailang jong ka sarkar bar ka jing pe ngor jong ki pulet ka Assam barwan ra ya ka jing shong shngan ha ka jala bat katung ila poish ka bakut jong ka khubor ka balawan chapi na ka Akashwani Shillong sashi por nyeso bar ka Akashwani Delhi na ka banta आकाशवाणी से समाचार प्रभात के साथ मैं विशाल शर्मा। मुख्य समाचार। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने कांडला